India hadien 75 snem ba ngi ïoh laitluid, ki la buh ïa ka list nalor ki briew kiba ha khmat eh ka jingïaleh laitluid kum ka jong Mahatma Gandhi katto katne. Ki la lap bad buh ïa ka list kaba don kumba 115 ngut ki riew ïaleh laitluid ha ka ri India. Bad na ka ri, na ka ri ka jong ngi, ka kyrteng ka jong Pa Im Tirot Sing ka don ha kata ka list. Pa Im Tirot Sing u dei u riew shlur bad kumjuh ruh u riew khraw ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Hooid, u la khlad la 187 snem mynta. Hynrei ka mynsiem jong u ka im haduh kane ka sngi. Ym tang ba phi kynmaw ïa u ha kane ka shnong ka jong u ha Nongkhlaw, ka state jong ngi baroh kawei ka kynmaw ïa u Pa Im Tirot Sing da kaba ai shuti ha kane ka sngi kaba u khlad u Pa Im Tirot Sing ha baroh kawei ka state. Bad kumjuh ruh ha une u snem ka ri India ka kynmaw burom ïa une u khun dap shynrang jong ka hima Nongkhlaw. Kawei kaba nga kwah ban ban hangne ka long balei ba kat ïa kane ka sngi kaban kynmaw ïa ka jingïap ka jong une u riew khraw, u khun dap shynrang jong kane ka hima, balei ba u paidbah tang katne? Balei ba u paidbah tang katne? Kato ka sngi nga poi sha Jowai kum uwei na ki guest ha ka Behdieñkhlam, ani u paidbah da ki hajar. Balei ngi la poi haduh kane ka kyrdan kum ka jaitbynriew ba ngi beh sha ki tamasa? Lada wanrah da u DJ, ngam tip kumno kan long. Kane ka long kaba ma ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Kaei u ai u Pa Im Tirot Sing ïa ngi kum ka jaitbynriew? Kaba ngim lah shuh ban siew kylliang. U Pa Im Tirot Sing u ai ïa la ka jingim, ym dei na ka bynta jong u shimet. U ai ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, na ka bynta ka lawei ka jong nga ka jong phi. U ai ïa la ka jong ka jingim. To wat ai ba kane kan long ka rong tamasa ha ngi. Ai ba kane kaba u la phai la ka jong ka jingim kan kyrsoi ha ka jingim ka jong ngi kum ka jaitbynriew. Bad nga khmih lynti ba sa shisien tharai phin sa khot ïa nga. Bad nga khmih lynti ba khamtam nga tharai tang na ka hima Nongkhlaw lada phi wan, kane ka madan kan ym dap shuh. Kumba ki ong mynne, ha kane ka sngi ki briew ki la shlei, mo, ban leit sha kata ka khwai dohkha. Khwai dohkha phi lah ban ïoh. Hynrei kane tang shi sngi ha ka shi snem. Nga kyrpad ai ba kane ka jingïeit ïa ka jaitbynriew kan ym long tang na ki rynbiang shyntur. Ai ba kumba u Pa Im Tirot Sing na ka bynta ka jaitbynriew ai la ka jingim, namar balei? Ba ka dohnud jong u ka shlei da ka jingïeit ïa ka jaitbynriew. Bad kynmaw ba lada phi kwah shisha ban da burom shisha ïa une u khlawait jong ka ri ka jong ngi, phi dei ban wan ban pyndap ïa kane ka madan ha kaba tang hangne ka don ka ïing ka jong u. Nga tharai ki dorbar ki lah ban don ha kane ka jaka lane kata ka ïing jong u kaba ki shong ha kato ka por ban ïa pyrkhat kumno ban ïaleh ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Nga kyrpad ïa phi kiba don hangne, rah ïa kane ka khubor kat shaba phi leit bad da kyrsiew thiah ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Lym kumta, lada ngim nang ban burom ïa ki riew rangbah lane ki khla ka wait ka jong ngi, kiba la ai ïa ka jingim ka jong ki na bynta jong ngi. Ngam tip kum ka jaitbynriew shano kin poi. Kawei ka nga kwah ban ong ha phi ha ka jingïadei bad u Paiem Tirot Sing. Wat ai, kumba ki ong ha ka ktien phareng, don't make Paiem Tirot Sing a man of history. Wat ai ba u Paiem Tirot Sing un shu dei uta u briew jong ka history. Hooid, ha kiwei pat ki jaitbynriew, ha kaba ki pule ïa ka history, um dei u jait u kynja jong nga jong phi, u lah ban dei u briew jong ka history. Hynrei ha nga ha phi, ai ba ka mynsiem ka jong u kan im ha ka mynsiem jong ngi, uwei pa uwei, kawei pa kawei kaba dei na ka jaitbynriew Khasi. Bad lada kata ka jia long, nga da khmih lynti ba shisien ba ngan wan, ngan ïohi ba u paidbah ba bun u dap ïa kane ka jaka. Hooid, ïa lade mo ngi la don ka politics, politician ba leit ïalap election, ani ki briew ki ïa wan ki ïa shad kiba haduh ba ithuh ithaw shuh. Hynrei kum ha kane ka sngi, kane kan ka sngi kaba ki briew, kum ban ong sha kiwei ki ri, ka jaka kaba kha ïa u, ka jaka kaba heh ïa u, ka dei ka jaka kyntang. Ki briew ki wan, ki burom ïa uta u riewkhraw lane uta u khlawait jong ki uba shah ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ba ngin burom ïa u, ngi dei ban burom da kaba pyni da ki dak ba ngi dei ïeit shisha ïa u.